Por Kapatisi TV. Ka undi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Hakami jong pratrik no pra arja arpsan hakapor khandai steng e ki nong shusnong jong ka khla chimpa Nongtalang kilayo obat yowe nong Nigeria nakwe ka Khlaw ka badan hajan kani gisnong unong Nigeria bol poiwer hakani gisnong de bra tip kurteng kum Obayendro Stanley ogenikwe south nam karta ude ubreu bomdon ye ki kot isla original bo udon tang ki kot xerox jong ka passport visa bat afro henry ka durpat ka badan haka passport kami iha hap satya bat ka dur jong u kani kalong kat ku ko khubor ki puler ki la plat ba ha ka website jongki